Sin pan hagan gamet nyai ngo yu blai ubalaya lam biang yangi bangin la bandon hagan ga Bible study ublai un kerku yang ilang baro iwei piwei habangi wan hagan ga yeng ga bakentang ga jong u da ga jing keman ngiwan da ga mensem ga bas ngongo yu blai ngiwan da ga donot ga badap da ga jing keman bat ngiwan ban ruai yaro ban pendon burom ya ka kerteng ka jong ublai ubalong sim kisim bat utrai kitrai ublai ubahalor ki blai baro hoj ngiwan ro rengkat bat ka donot ka balapen kre bangin yo ai ka jingbam ka baken jaman sim lane ka kubor ka ba ublai don ban keren hapdeng jongi na kane kaktien ka jong te tau belai un kerku ye pi baro iwei piwei ki balayawan syakane ka Bible study ki bayaiwan testana ka wei ka tayau syakawei pan ublai un yarap bat un aibor ye pi ba penang yaiwan bat penang yai it ban kiu syakane ka yeng ka bakentang ka jong belai ha kipor baro kumbang ajuang kidan kipor ki bakawan ke jing pensoi ki bor ki jong syaitan ki bor jong ka jingdom ki bawan ban penduk mensem ye pi ki bawan ban pen artaten ye pi ki bawan ban pen snau ye pi bakam mentoi ban lek Bible study kam mentoi ban lek jeseng kaju si kaju mdon jing kelai ai ki don ki por ki bakom kita henrei ngaju ong ye pi ken mau bha pi bam jaman lakasngi Henry piem sngau tho gumno pi he pisan penban ka jing shisha kalong ba pisan manakasngi ka ba piwan ban syakri yo ublai piwan ban wat yo ublai lada ka dei man kasngi ro ngihap ban le kumta namar kane ka mensim jongi kadon kam ya ka jingbam ka balong kaktien ka jo kai ka ba kaktien ka jong blai kala keren ba ubriu unamla ban em tang da ukpo unamla ban em tang da jing bam perthei lane unamla ban em tang da ki ki bangila ban yo hagane ka perthei namar phila yo iro lada yo kat ba yo ro habaka mensem kamsok tenem ubriu long kumbalayam lupa pi kilong kami la pidon gaspa akar hai la ukpa ki khon wan ra ya pi baru penbiang ya pi nadong syadong henrei la ka mensim kamsok hangno kita ki ai barok kin dondo om dondo ri ai ubriu namla ban em tang da ki ai ki ba uyo hagane ka jing em bakan jado tengin kan mau namar kata bagi don kam ya kaktin ka jong belai man la kasngi tingi la ya keren ia katuka subjek kabor halor lade bat menta kamit ngin ya penkot ia kene ka subjek ngila ya keren ia ka jing lamprang nagta ngila ya keren ia ka main point 1 balai ngidon kam ia ka bor halor lade nangta ngila ya keren ia ka point kabaar ngilaya keren hagato ka point ka baar ka bor halor lade hagi ki ai baro te mentang in ya poisha ka benta ka bangin yo ban penkot ia gane ka subject ka bangi keren syapang ka bor halor lade ka bor ka bangin sensar ka bor ka bangin penyat ka bor ka bangin ong ya ka pop kabor kabangin ong yo syaitan kabor kabangin pen ko ngo yalade hakamon kabakot ke jong belai te banam slam tongin ya poi bet no syangkane kabenta tongin tho ang to jing penkot jing penkot to kani ke jing penkot ka ang kumne Kenang ban la ban pendon kam ya kene ka bor halor lade kenang ban la ban pendon kam ya
kane kabor halor lade. Kenang bagin laban pendan kam ya kene kabor halor lade. Haka jingem jongi kabaman lakasmi. Haka jingem jongi. Jingem jongi. Kaba man lakasmi. Ngidei ban lek kumno. Ngidei ban puson bha yalade halade yakine ki jingkeli. Ngidei ban puson bha halade yakine ki jingkeli kumne to piai kolon das. Ngidei ban puson bahaya kini ki jingkeli kumne. Pi kane kabor halor lade. Kumno ngin la ban pentri kam ya ka jingem jongi. Kumno bagin la ban pendon kam ya kane kabor halor lade haka jingem kabaman lakasngi. Tengidon kam ban puson ya kini ki jingkeli. Ngan bu arteli ki jingkeli ki bangihap ban puson ngihap ban keli hadin nang ta ngin puson ngin pensyong nong rim ngin perkat dalade kanang ba ngin ngau thu ban pendon kam ya kata kabor halor lade nuksa menta syubo lada hakano kano to lada ki kena gi balik skol pisngau kumba pila thok bah. Tenam. Sngau kumba la bah kumba thok bah. Tehnrei endah balayo ya ki max ban pej pat kimdei kumba pisngau. Tenam. Tika eiga ba pidon kamban le kalong pin perkat bah hangno ngaduna. Mo hangno ngaduna. Le se kalak bandai ka handwriting. Le se kalak bandai ki spelling. Lek se kalak bandai ki full stop ki koma bat kumta terter. Ti mangiro. Kumnongin la ban te la kambha ya la ka jong ka jingem. Kumnongin la ban bu bet bu renti ya ka jingem ka jongi hagarukom ka badai bangen nam sya pensyat kenting syarom syanang. Ngidon kam ban puson yakini ki jingkeli. Ka jingkeli banengkong tho angto. Hakino ki benta haka jingem jonga. Hakino ki benta. Ha kino ki benta. Haka jingem jonga. Hakino ki benta haka jingem jonga. Bangam judon yakabor halor lade. Ngam judon ya kabor halor lade dak jingkeli keli ya lade kata ka jingkeli hakino ki benta ka jingem jonga bangam judon ya kabor halor lade piong ya kiwei ki benta tengala tenam ya kiwei ki jing pensoi tengala ngala ban ong em syubu menta lada pensoi ya phi bandi kiat phila phidon ya kabor halor lade phila ban ong em mo te pensoi ya phi ban tu kataro phidon ya kabor halor lade ban ong em dan ba pensoi ya phi ban ong yang in elek syok yo tai lane ya katai pidon gabor halor lade ba phi ong kamlong ga badai ban le akum ta phi ong em tenrei kidon ki benta ka ching em jong phi kabakani kabor halor lade phemla ban pendon kam ya ka nang ka benta kita ki khap aga ching em kino ra kino ngan ai nuksa ya phi
Yau Samson amla ban pensoi yo ba undi buat namar ba Samson usngau tho ba udei unasa utip ba udei unasa amla ban pensoi yo Samson ban ongko Samson mekwa ban bahabrio tongin khap no yo nyu khle jong me ngin le hairstyle ya me mo Samson usngau tho ya kata ba doang no Henry don ka benta haka jingem ka jong Samson ka ba umla ban resis ban ya le persya umla ban ong no umla ban ong em umla ban pendenkam ya ka bor halor lade kai ka ba usaitan ngan ong bai kumta ka ba uwan ban terwa kalong uwan lengba ki khmat ba uwan lengba ka jinglong do uwan lengba kita lengba ka Delila ngan ong bet kumta ngietip bahai kata ka story uwan lengba ka Delila kabanga perkhat sisin sulong ka jing berkhat le se ba u Samson ula persyang ban yakhun teng ban om ngop Henry umla jayo ukelon thi ngamut ban ong tang kumta Henry le se ha ka jing em jong phi kadon ka jing bitar ka jing bitar pis ngau tho ba ka jing bitar kam dei ka ba pen ngau ba yo blai ka jing bitar ka ba kenja do ka ba kenja partai kalong ka pop kalong ka jinglong ka ba kenja do Henry himla ban pendon kam ya kata ka bor ban teklah kam ialah ka jong ka jingmut berkat ialah ka jong ka jing sngau himla ban teklah kam ka ki bet bok ka ne ka jing bitar keren kikten nayaong kibalai bojat le se ha ita ibenta himla ban pendon kam ya kabor halor le ban pendem ya kata kajing bitar le seki wei pat pidon ya kajing bisni kabor halor lade ban pendem ya kata kajing bisni ban nem adnot kane kajing bisni kapen yap kapenduk nong kabam ya ladehi kabam ya lade hi mentah ya post light mo post elektrik penyeng hang to pi persyang ban nyat ban pen kelem pen kedia ya tu post elektrik pinem la dalai lai ru ailat ya tu post elektrik ba unyeng ailat ya ka sarang bakan bam bat kato ka sarang ka babam yo kato ka sarang ka badon ho kato hikan sapen kelem no yo wala da uhe ukraw kan ka jing bisni ka jing anot kalabiang ban pen kelem yo beri kabam napo telek se mdon kum kata ka bor halor lade halor kata nang ta lek se kiwei pat don ka jingkwa lalot mdon jinghun mdon ka bor halor lade banong ngalak dei ban hun ngalak biang kat ne kum bangalong ngalak hun omdon ka jinghun haki ki barau lek se kiwei pat haki jing sngo bha perthai ya be tenang ya kita kijing sengau bah pertai ya syong shit ya telun ha kita kijing sengau bah pertai nang ta ha kijing sarong bat ha kiwe ki babon rokom ni haban kali ya lade kan kijing kali ha kan no lane hakin no ki benta ha kijing em jonga bangam judon ya kabor halade ngam jula ban tek lakam ya lade larang ngalap bat ngasyam badai ha kijing bisni tengah haban yale sitom no ban nangne syakamat ngan yaksaj bangan pendem ya kane kajing bisini larang ngalap bakadei dakane dakatai
le kumta pi kata kalong kalat ka bangila ban job bangila ban pendon kam ya kene ka bor halor lade haga jing em ka jongi nangta ka jingkeli ka baar tho ang to ka ei ka bangan le nang ne sakma ka jingkeli ka baar ka bang kata ka ei ka ba ngan le nang ne sakma ka ei ka bangan le nang ne sakma bangan donno ya ka bor halor lade ba ngan donno ya kabor halor lade ha ki ei baro to kata kadai kawai ka jingkeli ka ei ka bangan le nang ne sakmat ngas ngotho bangam don ya kene kabor halor lade haki ei baro kita kijing sengau kita kijing bitar kita ki wan bat ki job yanga ngamla ban pendam ban tek lakam yaki ban bu ban pensyong yaki khop aga jaka bagi dei ban syong balai kumne ki yo kela kine ki ei baro ban kontrol ban ya ka jing em jonga te piong kumno ngan le nang ne sakmat kenang bangan la ban don no ya kabor lor lade te to kabaneng kong kabangi dei ban le pila ban tho anto kabaneng kong dei ban sngo tho bat yo ya ka jing sher khai jong ka bakut dei ban sngo tho bat yo tho unda dei ban sngo tho bat yo ya ka jing sher khai jong kabakut ka jing sher khai jong kabakut kita ki ei ki bangem jula bandon ya kabon kita ki ei ki ba ngem jula bandon kabor halor lade to katang kani kawai ka bangila ban le kenang bangin yo no ya kani kabor halor lade ban pendon kam effectively ya ka ngidei ban snotho bat ban yo iro ya ka jing sher khai jong ka jingkot ya kita ki ei ki bangem judon kabor halor lade kabamot ladang ngi yai sakut ha kata ka jinglong kabangem la aban pendon kam ya kabor halor lade kadon ka jing sher khai jong kabakot nuksa menta ubriu ubaem maka jing di buat umdon ya kabor halor lade ban tek lakam ya katu ka jing di buat ke jo ju yo ya ka jing sher khai kabakot ka jing em jo henrei usu hon bet ha katu ka jing em kabakom kato man lakas ngi uyai di bat uyai di ju perkhat ya ka jing sher khai jong kabakot lada dei ba ula perkhat bah ya ka ba sher khai ya ka jing sher khai jong kabakot unjin dala kendit ben reu bar unjin dala yaksa ban light no na kita ki jing ti ki ba sher khai pila da menta pidon ya ka jing bisni lara pidon ya ka jing sarong lara pidon ya ka doknot ka ba i ya ka perthai lara pidon ya ka doknot ka ba bisni bat kumta terter ki ba bon chaj mla ban jer lot ya kita barokhan lara pidon ya kita ki jing long totep bakalong ka bakut ngamot banong totep bakabakut kalong ka ba sher khai kalong ka ba sher khai te dei na kata kadau ngihap ban snotho ba ngihap ban kan mau kalong ka ba sher khai haka sithi segi Filipi lai landong dekat bakat kandai ngipule yakini ki kenten kiba kabakut jongki sengap kabakut jongki long ka jingjot kiba ublei jongki long ka kpo bat ka buram jongki
long haga jing le ran jongki ki bayai mot berai ya ki ai ro ki bahaga kendau snap kabakut jongki ka long ka jing jot bat kaburam kan kelas ya ka jing le ran hangka perthei te yo ya kaburam hangka perthei te yo ya kanam henrei balasen syar da kita gibor jong ka perthei lasen syar da ka jing sarong kabakut kalong ka jing le ran te dei namar kata katau ngidei ban ken mau baka bakut te kalong ka besar khai hadu kata-kata ngidon kamban sumar yala ka jing em ngidon kamban khmi bah yala ka jong ka jing em ngidon kamban syarai bah yala ka jong ka jing em khnang ba ngin nam babe habaga bakut kawan lap ka jing em ka jongi kata ga de ka wei ka bangila ban le lada mentala syak pensyoy yapi hagi jing kwa brai ki bathala lada mentala syak pensyoy yapi hagaban ik ya ki jing sngau bah jong ka perthai pidei ban perkhat ya ka bakut jong ka shanogan lam yapi enda haba pi perkhat ya ka bakut jong ka kalong ka jing jot dene lada pi ik ya ka perthai pi ya be ya ka perthai pi penhun ya lade ka perthai pi ya kersum bat ka perthai pi dei ban kan mau baka bakut jong pi kalong ka jing jot teda ka ba pi kan mau pi perkhat kumta kan ya rap ya pi ba pi nong em kam de yanga bangan pendem hakane ngadei ban pendon kam ya ka bor halonade nganong em ya kane nganam la ban le namar ngalayo i ya ka bakut jongka kalong ka besar khai ka jing jot nangta ka baar to ang to bangila ban job ka baar gade kane kut jing mut scam ban pen do no ban pendem no yala de hau blai kut jing mut scam kut jing mut scam ban pendem no yala de ha uble kan mau bahaya kata kut jing mut scam ban pendem no yala de ha uble baro asigata kanga kayeng hakmat ngakwa ban penhun yala de ngakwa ban le ya ka ei ka bangamon bat ka ei ka ba manga ngas nguthu bagadei ka ba dei le ne ka ba bah na do menta pendem no ya kata kanga pendem ya lade hau belai ban ong ablai sensyar no mame ka jing em jonga penyaj no mame ka jing em jonga nga pendem ya lade hame kine ki ai baro ka jing em jonga nga IT bat nga pendem no syame habangi pule na ka baar korin si peulan nong de khat bakat san tongin ya pek hangne haga siti kabaar ka jau pol segi karin sipeu kabasan ngamot banong ndai khat san sipeu len nong ka dikhat kabasan ka bible ka angkum ne da ka ba pen kelon no ken ye ki jingmot thala pen kelon pen kelem no ye ki jingmot jing perkhat ki bathala mot ayo kamot ki balong pop ki balong persya yau belai kita gidi ki jingmot jing berkat ki ba thala ki jingmot jing berkat ki ba baman ki jingmot jing berkat ki ba sneu pen kelon no pen kelon kamot pen kelem no penduk pendam no bat ia ka jing le khrau baro ka jing sarong ka ba kentiu ya lade ya ka ban ya le ya kata ka jing tip syap hangu belai bat da ka ba pendem ya ka jing berkat baro ha kajing kok ngo ya ukres pendem no ya kajing mot kajing perkhat pendem no ya lade
ha ka jing ko ngo ya ukris kanongot na pedeng jongi kibak ko ngo ya ukris ngierwa ya katu ka jing ruai Bible bangai kadon tu kentin baong Bible bangai ngan ko ngo tang yaka ani ka jing sngo thiang kita ki kentin ngan ko ngo tang yaka dabu dei kentin tang kamot nalor kane enam ko ngo syu yaka ike kade ngan ko ngo tang yaka kabamot yau syaitan yaka perthei hendrei tang yaka ktin jong belai ngan ko ngo hendrei kan nongot na pedeng jongi kiba ko ngo sisa yaka ktin ka jong belai kan nongot na pedeng jongi kiba i sisa yaka ne ka ktin ka jong belai tongin kan mau no nado mentakame bagane ka Bible ka bangai ngan ko ngo tang yaka hagi wei pat ki ri jong kane ka perthei hagi wei pat ki state jong kane ka ri India ka jong iro kumcho haga baka don ka jing sya pen sitom ben ka bacur ya ki Kristan pitep banjo ya ka Bible kamen sim ka pat ki umat ki jaw ban yo ban kta ban bat ya ka Bible namar ka jing terang ya ka Bible kamlong ka bakai ka jing kemen kimi ki umat jong ka jing yam ka bada ka jing kemen ban yo ya ka Bible abadon mano balit ban yo lat ban penpoi ya ka Bible haki habagi yo ka ne ka Bible kita kedup ya ka bagi da dem minot ban pule mit labat sngi namar bagi sngo tho bahang ne kidei ki kentin ki ba ublai ukren ki kwa ban yo sngo ban tip ublai ukren ayo pule ka Bible om tang ba syuk kedup bat minot ban pule ya ka hanrei kida tap khop halaka do no teken mau bah yang abat ya pi barok ki badon hang ne bangila ban pendem no ye ki bor jong ka perthei bangila ban pendon kam ye kene ka bor halor lade ngidon kam te kadon ka wei ka bor ka bahalor jongi bagata ka de ka bor ka jong belai ka bangin pen ko ngo ye lade ha ka ktin ka jong belai nang ta ngin ya poi pat sya ka balai bat ka bakado kumno bangila ban pendon kam ye ka bor halor lade ka jubab ka balai ka long ken mau bangi long ki jing thau ba thamai hau Chris ken mau bangi la long ken mau bangi la long ki jing thau ba thamai ha u Chris ngidei ban ken mau ya la de bangi lalong ki jing thau ki bat mai hau Jesus Christ ladang iklet bangi long ki jing thau ki bat mai ladang iklet ia lade bangi la kela ka bamot katakan penlong yangi bakan subha bangin pendem haga pop ngin pendem haga basneu de nam hendrei habangi la ken mau ya lade oh ngala kela ka bamot o ngala pediang yo trai Jesu o ngala long jing thau batmai ngala IT ala ka jing em show tengam day show ban pendem haga basneu ngadon kam ban pendon kam ya kabor halor lade bakata kalong bangan pen ko ngo ban le kamon jong belai ken mau ya lade pidei ki e kata kalong ka jing mot pi bun na pedang jongi ngiklet ya lade bangi dei ki e dene anda habangi don batki riu perthei ngia kala riu perthei lang namar bangi kelet ya lade bangim dei kum kita anda habangi don batno ba ya keren ya ki bom ya hap lane ki bom ya dei ki bom tei ya ka jing em ka bakan jaman sem ngia telun lang batki balai namar bangi kelet ya lade wat ya ka jaka ka bangin laitro ladangi lakan mau ya ladeng ngidei banda perkat kadai na am bangin lek syato kadai na am bangin lek kum to
Pi ladang ikan mau ya lade. Kedai namar kata kadau ngidei ban kan mau bahaya lade. Ngidei ki ai. Ngidei ban da itu bahaya lade. Ngidei ki ai. Kan mau. Wat namlong kum ki sipai lane ki pulit jong kane ka parthai. Ki ba habadon ha ka uniform. Ki maintain ya ka discipline ka jong ki. Henrei andala lau no ya ka uniform. Yo le se hagi jingdi bu a bad hagi we ki we. Mdei ba ngakren benye ki. Henrei ngasyu ya nu jor. Bagi sipai jong gading pna kim dei ban long kum ta. Ki sipai ki jong gading pna kim julau ya ka uniform. Kan mau ya kata. Kim julau ya ka uniform. Hakapor ka badang late school. Kine ki kena rukum jo. Kinong hikai lada kim la syuk ban seneng ya unu kena bakam dakat. Udi biri. Utan sekret. Sekendong. Haga uniform. Haka bakut kinong hikai kim la syuk ban seneng ki ong. Lada mem sengau la syuk ban namdi te naidi haga uniform. Melak ban lau no ya ka uniform bat misalnya kat ba memon. Denem. Balai namar la dalap badi haga uniform. Kajing jak buram kamdei tang yuto kena. Henrei ya ka school hi barok kawe. Bakambiang disiplin kum ta terter. Kabangamut ban ong kalong. Haga jing em bakan jado. La ban le kum ta. Henrei haga jing ya dei bat ublei te em. Ngim la ban lau ya ka uniform ka jongi. Henrei ngidon kam ban long ki jo. La haying mane. La sabar naga jing mane. Ngidei ban ken mau. Bangila long ki jing tau. Kiba thamai ha ukris. Bat kumbangi kumba ukris ula tau thamai. Kumba ublei ula tau thamai yangi. Ngidei ban em. Ka jing em ba thamai. Ngidei ban keren. Ki kentin kiba thamai. Kiba don akor. Kiba yadei bat kamon ublei. Ban ya haga jinglong kaba thamai. Bat ban seiro ya usok jong mensem ban don ya kabor halor lade haga shiti Ephesus sau lenong dekat bapra Ephesus sau lenong dekat bapra kaktien ke jong belai ka dekat kabakat pra ngamut banong ka dekat ka bakat pra kaktien ka jong belai ka keren syai hang to pi ka to ka heading hang to ka ong ka jing em ka batmai ha ukris hagene ka dekat ka bakat pra la tho bala pendom yaki haga jing syampang jongki bala penlong khon sos em na ka jing em ka jong belai namar kata ka jing bom tip ka bahaki Naba kata jing pen ka dok not nang tang ka dekat bar puai lada shisha pilas ngutu hi ya o bat bala hikai ya pi ha o kat kumba kata jing shisha kalong ha ujisu ba pin bu no syapang kata ka jing long jong pi ka ba mensyua yau tau beriu ba teman ken ubanang puut kat bakum kita ki jing kwa ba syukur ke jo o pi ngidon kamban ken mau bangi long ki jing thau ki batmai kumbala keren hang to ka jing em ka batmai hau kris sapulehi nado dekat bakat nyau hado ka dekat ka balai fuar jong ka lenong basau Ephesus ka keren ya ka jing em ka batmai ka ba hau kris wat hang to ha ka lenong basanro ngipule ha ka do ka dekat banengkong tolong pi namar kata kinong bot yo ublei kum ki khon ba e snap long kinong bot yo ublei kum ki khon ba e la thau thamai yangi ngila long ki jing thau ki ba thamai tongin kan mau ya kata bat habangi kan mau ya kata kan penlong yangi ken ngong biang sa sisin bangin ong em ya kapop bat ngin ong haot yu syaitan pi balai u Daniel ula ban kerna ya kita ki jingbam sem ya ka wan bat ki jingbam ki bom khoi kadau kalong namar u itho ya lade bau de u kan mau ya lade denam
balai Syedrak Meshak Abednego ki klem dem ya katoka dor balai kabau Nebukadnesar upan yang balai namar bagi itu yalade bagi de ki kon ki jong balai mapi mangapat ladang ilaklet bagi long ki kon ke jong balai ladang ilaklet bagi long ki jing tau ki batmai ngin dem kombadem kita ki pakba hagar hapok gahima Babylon bandem kata kadur balai ladang ilakan mau bangilong kijing tau gi batmai lada dei marwei ban yengro ngin om dem ya kata kadur belai Syedrak Meshak Abednego laingot denem kim tere kiong ba ublei bangi syakri ula ban pelaj yangi nakane kalawarding bat lada ublei pelaj yangi lada kadei yangi bangin syatang ha kalawarding dalai nginem dem ya kane kadur belai kata ka jingai pi tema pi mangaro tongin syem ya kata ka jingmot tongin syem ya kata ka kubar ban ong dalai ruem ngamla ban kok ngo yo syaitan ngamla ban pendem ha ka pertai ngamla ban ya telun bat ka pertai ngamla ban ya kersum bat ka pertai dalai ruem ngalarai bat ngalakot jingmot ngalalong jing tau bat hamai bat nganong em ya ka bang ngamdei ban le kabalong persya kaba pensngau siro ya ublai tetau ublai on yarap yangi ngin ya sange no angto ngilapoi syagabakot jong katu ka subject kabor halor lade ngin pendon kam yaka haga jingem ka jongi kaba man la kasngi ngin bu ga jing duai kaba kerpang haga ne kapon syua bangin mi nagane ka Bible study ngin duai kerpang ro naga bentang kani kasngi ngamot banong kani katayau kabanwan nadu kasngi nengkong kabangin yo ya ka Women's Week bat ka Women's Sunday ngin duai ba ubelain don rengkat bat ngi baki jing penlong jongi ki jing seng ki program ki baper kan nemlong tang basu pendep rukom handrai kandalong shisha ka khubor ka bakrau ka bangin la ban yo amat sashi sin pat ya ka jing pen kiem thamai ha ki men sim ke changi te kan mau lem yang aro ha ki jing duai ki jong phi namar baro shita yauhi nadu kasngi nengkong hadu kasngi ulai amdan syo ka weiro ka jing seng ka ba ngadang lai nrei ngahap ban lek keleng ki jaka ban lek ban a ya ka khubor na ka ktien ka jong ulai tau ulai ker khu yang ilang baro ngin ya yang